Ka darbar Shnong Umdihar hari boy distrik mentakasi ke arterik ursau arjar urusan kala pendan buro me kasing kha jong Mahatma Gandhi kum sibanta jong ka camping Swat Barat da ka Pynkhuid ka Shnong hi barok kawai. Hagan ni kasing Pynkhuid Shnong la sibanta da barok ki dong hapo ka Shnong pan Pynkhuid ki linti ki singken ki tolong umbam umdi bat ki wedi ki benta hapo ka Shnong bal asak hiru ka jingmi renti jong ki nongsong Shnong na do ki rangba ki longkmi ki khon samla lembat ki habrat ban manra ka jingkhoi jing subah ka Shnong ka thau. Uba Romel lingdo orang bak Shnong Umdihar ka jinglek sakhi bani don bentalang ha ka jimpun khoi Shnong haringkat ki nong kit kam Shnong ula bu ka jingkentui ki pajba nong Shnong bakin don ka jingya teli ha ka kam da ka basdang shwana po ka Shnong bat ula ajing kairu ki nong Shnong bakin tip kumno banlong ki balek khoi bat ki benang ban perlum penlang ki nyut ki nyar tang si jaka. Shnong Umdihar kumsi benta wan Rakhe Iaka Gandhi Jayanti de ka baderu ka Swat Barat na ka benta ka Pynkhuid ki Shnong di thau ha ka ne kasi nilayo ban simung betalang ha baro si Shnong na ka benta ka jing Pynkhuid Shnong ha po Shnong bat ka jing tre ka long ru aman la kita ba baro ki nong Shnong na du ki long pa ki long kmi ki hap ki barit ki le sim bentalut ha ka bede bat ka jing Pynkhuid ki Shnong di thau bat nilayo ru Pynkhuid ya kita long ka balong Pynkhuid ka subah bat na ka benta ka kot ya po Shnong po thau dari kanan ba kami ka program kan long ka basiso habaro Shnong ha dari boy ba dari hibara kowe kumsi benta ba Shnong silang na kalian ka jongi ki Shnong ru nila pendep ya ka kam ha ka dari Shnong ta kasi